khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Dorbar Shnong Mawshbuit bad u MDC jong ka Sohryngkham Constituency u Bah Pynïaid Sing Syiem ha ka 17 tarik u bnai Ïaïong 2021 ki la kyntu ïa ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ba kan pynstet noh mardor ïa ka jingtohkit halor ka jingshah thombor jong ki nongshong shnong ka shnong Mawshbuit ha ki shipai jong ka 58 Gorkha Training Centre kaba la jia ha ka 12 tarik mynta u bnai Ïaïong 2021 ha ka por janmiet, katba ki paidbah nongleit nongwan ki dang ïaid lynti ban leit phai sha la ki ïing ki sem hadien ba ki la wan na kaba bylla sngi. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor u Bah Pynïaid Sing Syiem u la ong ruh, kane ka jingkyntu ïa ka Deputy Commissioner ka long ban lap ïa kito ki shipai kiba don kti ban thombor ïa ki paidbah ha kane ka sngi khnang ba ki dei ban shah pynshitom ruh katkum ki bor jong ka aiñ. Ngi la pynkynmaw biang ïa i Deputy Commissioner ba dei ban pynstet, ban pynkloi mardor, ban ïoh ïa ka report ha kaba ïadei bad kane ka inquiry. Ha katu ka sngi kaba don katu ka jingkulmar, ïa kaba ki khynnah jong ngi kiba la shah pynmynsaw, kiba la shah bom shah tied ha katu ka janmiet ha kine ki shipai jong ka 58 GTC Battalion. Te kane ruh ngi la buh ka jingdawa na ka liang jong ngi ryngkat bad ka shnong ba dei ban pynstet mardor ïa kane ka inquiry kumjuh. Na ka liang jong ki, ki ong ba kin leh katba lah ban kham pynkloi, namar ba ki hap ban wan shapoh shnong ruh, ki hap ban leit, kin ruh hap ban wan hangne hapoh GTC camp ruh ban lap ïa kito ki briew kiba don duty ha katu ka sngi hangne, mano ba don kti lehse ha kum katu ka kam ban shoh ïa kito ki khynnah jong ngi, ïa kaba lehse na ka liang ka police kan sa leh kata ryngkat bad magistrate. Te kumjuh ruh ngi kwah ba ïa kane ka kam yn lah ban pyndep kham kloi, kaba ngi dawa mynne. Kumjuh ngin ap shuwa tad ynda la ïoh ïa ka report lehse na kane ka inquiry kaei kaba jia. Te ngi khmih lynti ba kane ka inquiry kan long kaba shai, kaba ki paidbah kin sngewthuh ma, mano ba ka jingleh donbor jong shipai kan sa mih ha kane ka.